man usnem haka shipho tarik u December ka partai barok away ka rakhi ya ka Human Rights Day. Lani kasngi jong ka hok longbriew manbriew. Human rights kidai kita ki hok kiba ubriew ulayok kanti nadu badang khaya u. Amdon bala mengni ya kita ki hok. Ka hok ban im, ka hok ban sha ring mrau, ka hok ban trei ban kta, ka hok ban kanti yela ka jong jing im, ka hok ban sha khenpo ni sha le ben bat kiwei. Ka perthai hakis pas nem balalej, bat kham tam ha kapor jong thama ba baar. Kala sakhi ya ka jing pen khen bat jingle bam sut nyo ya ka hok longbriew manbriew. Ka wei na kinuksa kadai ka Holocaust. Da fikwa tip ka ka Holocaust sumba page yakani ka video ka bangla upload kam menchwa. Ka United Nations General Assembly haka chipotarik December ka khnai spa sawfra hanong ba Paris kala pas bat manjur ya ka resolution balatip kum ka Universal Declaration on Human Rights lani UDHR. Ka jingtmu bokongsan jong ka declaration ka de ban kentiu bat yada ya ka hok longbriew manbriew jong baro ki briew hasla perthai. Ya ka resolution la manjur da saufratli kiri na sanfratli kiri ki badai ki dikhot ka United Nations ha ka tukupor. Hadu usnem arjar arpulai shispa khanai pu artli kiri kilasoi bat pediang ya ka declaration. Katkum ka Universal Declaration kiri badai ki member ki hap persyang ban kentiu bat yada ya ka hok longbriew manbriew jong uwei po uwei ubriew klem da thau shiliang halor kanong rim jait ban rieu ni ka khtien ka thliej ni ka nyam ni ka tenrai jong briew. Ka Universal Declaration ka longkum ka jingkular jong ki member states lani ki dikhot bakin hap thau ya ki an ki kanun bat bakin hap penrekam ya ki policy ki ban kentiu bat yada ya ka hok longbriew manbriew hakiri jong ki. Halor kanong rim jong ka Universal Declaration lapan mi ya artli ki covenants ki balong kum ki an bat ki jutang namta kiri baro. Kawai kadai ka International Covenant on Civil and Political Rights lani ICCPR bat kawai pat kadai ka International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights lani ICESCR. Lapan rekam yakini covenants nadu usnem kaknespa nyupun riu. Martin Luther King Jr. Uday unong yakon civil right bapaw nam ba hakisnem kaknespa riu ho ban kentiu ya ka civil rights ki doyong ha Amerika. Ula sya siat nyap ha usnem kaknespa riu ha ki briu ki bapersya ya ka jing ki jong u. Ka Human Rights Council kadai ka tnat jong United Nations ka bapit ngor yo dan kano ka jingpen khen ya ka hok longbriew manbriew ha kino kiri ha perthai. Nalor kata man kiri ki don la ki jong ki council lani ki commission ban pe yo don kano ka jingpen khen ya ki human rights ha kata kari. Hari India ngidon ya ka National Human Rights Commission ha national level ban ngidon ya ka State Human Rights Commission ha ka state level. Ha Meghalaya ru ngidon ya ka Meghalaya Human Rights Commission. Pitip manobo dek chairman jong ka Meghalaya Human Rights Commission. Da pitip somha sa jubab ha ka comment section. Ka subject human rights hakini kisngi kalanang khamyar. Ka hok longbriew manbriew kam de shu tang ka hok ban im ni ka hok ban kamai ka ji ni ban sha le ben ban khenpo. Hari menta ka por ka hok longbriew manbriew ka kentup ru ya ka hok ki khenna ka hok ki kenthai ka hok ki refugee bat ka hok ki LGBT lani ki gay bat ki transgender. Ka Universal Declaration on Human Rights kalakenjo syaka nyop sansnem hau arajar arpulai. Ti perlok lada pisutnat yakini video sumha ban like bat comment. Sumha ru ban support da ka ba subscribe ya ka channel. Kublai shibun.